Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi but bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila ban yo na barok kidukan kita yele kai football jong ka Maulai Sports Club kibala pen pau perthai yala ka sap yele kai kila yo man khur hadu arsin kanthi ya ka nam la do ha ka lampong yele kai Women's League 8000 apulai bala pelong daka Shillong Sports Association Hamadan Polo ha ka arp khandai tri unai tung 8000 apulai Kini kajing job jong ka Maulai Sports Club kalong hadian. Bakala la man peliam no ya ka Light Core Sports Club. La lai gol la shigol ha kajing kun kabala saki daki hajar ngut kipat ba. Ya ki gol na kabenta ka Maulai Sports Club. La yo man tap da ka Sunalenda Yauren ha ka minit ka ba Khatsan. Ka Charlenda Nong Tudu ha ka minit ka ba Saupo. Bat ka Idai Banri Kharpran ha ka minit ka ba Sanpo. Kat ba ka shigol na kabenta ka Light Core Sports Club la yo man tap. Da ka Yawan Lang Nong Bet ha ka minit ka ba Lai Pun Rio. Kamaulai Sports Club kabala yo ra ya ka nam la du kala yo ban khuri ka khusnam da ka song pisa ka balai pho hazar tingka bala IT da ka Director of Sports and Youth Affairs ka kong Isawanda lalu ka bala longkum ka kong san kat ba ka Light Core Sports Club ka bala Sharem ha ka ni ka jigya kun kala yo ban pedang ya ka song pisa ka ba khat pra hazar tingka You're